Ka Greta Solutions Training Academy kaba ïatrei ryngkat bad ka sorkar Meghalaya ka wanrah sha phi ïa ki free skills training bapher bapher. Ki training ki bym donkam ban siew lane ïoh ei. Ki jingmyntoi ban ïoh na kane ka training ki long government certificate, startup tools bad placement. Ki jait courses kiba don hapoh kane ka center ki long electrician, masonry, fast food, craft baker, bamboo furniture maker bad kiwei kiwei de. Scan ïa ki form lyngba u QR code lane call mynta ha une u number 7640957777, 7640957777. Ka jingnang jingstad ha kine ki sngi ka dei kaba donkam eh haduh katta katta bad kaba long kordor eh. Ki kmie ki kpa kiba don sha ki shnong kiba kham kyndong, wat la ïa lade kim don ïa ki jingnang jingstad, hynrei ki ju ïaleh shitom ban phah skul ïa la ki jong ki khun, wat la hapdeng ka jingduk bad ka jingjynjar. Kawei ka skul kaba don ha ka shnong Mawiong, ha Ri Bhoi District, ïa kaba la tip kum ka RCLP School, ïa kaba la pynïaid da ka jingkyrshan jong ka Balang Katholik na ka shnong Mawiong, ryngkat ka jingkyrshan borbah jong ka Parish Nongpoh, ïa kaba la pynsangeh la katto katne snem, namar ka jingbymlah shuh ban pynïoh da kawei pat ka ïing skul, namar ka ïing skul kaba la tei naduh u snem 2006 ba la sdang nyngkong ïa kane ka skul, ka la rim bad ka la jot la pei. Bad ha kajuh ka por ka jingbymlah ban pynïoh ïa ki nonghikai. Katto katne snem kane ka skul ka ïaid bha, bad kiba bun ki khynnah skul ki la wan ban shah hikai ha kane ka skul. Hynrei namar kata ka jingeh, khlem lah shuh ban pynïaid ïa kata ka skul, bad ki khynnah na kane ka shnong ki la hap ban beh sha ki skul kiba kham pajih na kane ka shnong. Ha kaba kum kata ka por ki rangbah balang jong ka Balang Katholik na ka Balang Shnong Mawiong, ki la poi pynsngew ha u Bah Marcus Martin, uba dei u President jong ka seng HNYF Northern Region, halor kane ka jingeh. Bad hadien katto katne por pat ba ka la don ka jingïakren ki nongïalam jong ka seng HNYF naduh ka seng na Northern Region bad kumjuh ruh bad President rangbah kane ka seng u Bah Sadon K Blah, la shim ïa ka rai ban ïarap pynshna ïa kane ka ïing skul ha kata ka shnong, kaba la long ha ka jingmynjur lang jong ki rangbah balang ryngkat ka Parish Nongpoh. Ha ka 11 tarik u Jymmang 2024, ki nongïalam jong ka seng HNYF ki la wan ban khap ribon kum ka dak jong ka jingaiti ïa kane ka skul, kaba ki la dep ban pynshna sha ki bor pynïaid skul. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Matthews Maring, uba dei u rangbah uba la hikai ha kane ka skul, uba long ruh ha kajuh ka por u rangbah shnong ka shnong Mawiong, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw eh ïa ka jinglah jong ka seng HNYF lyngba jong u Bah Marcus Martin, uba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban shna pyndep ïa kane ka ïing skul, namar kane ka ïing skul ka la long ka jingkyrkhu ïa ki khun na kane ka shnong, khamtam kiba wan na ki longïing longsem kiba duk bad kiba duna ha ka ïoh ka kot. La khap ïa u ribon kum ka dak jong ka jingaiti ïa kane ka ïing skul da u Bah Sadon K Blah, uba dei u President jong ka seng HNYF, ha ka jingdon lang jong u Bah Marcus Martin, u President ka seng na Northern Region, u Parish Priest jong Nongpoh Parish, u Father Peter Syiemlieh, u Bah Ambrose Maring, nangta u rangbah balang ka Balang Katholik ha shnong Mawiong, lem bad kiwei kiwei. Nga seng ïa kane ka skul naduh u snem 16 tarik bnai ba 2, 2006. La 2006 bad kane ka skul, ki khynnah skul ki don haduh 55 ngut, naduh nursery haduh class 3. Te ka ïing skul ngim don, te kane ka ïing skul ngi la ïoh ka jingïarap na ka liang jong ka parish ha ka por ba long parish priest jong i Father Lawrence Nongkseh. Te la seng ha kite ki snem. Te ngi la ïaid lynti ïa kane ka skul ka long kaba shem jingeh shibun na ka bynta ki nonghikai, khamtam eh ha kane ka skul. Ba ka skul kam long kaba biang. Ka balang kam lah ban shna ïa kane ka skul kaba biang, te ka la long kum ka sem masi. Te ngi la ïaid ha ka jingïaid lynti kaba jngai jong kane ka skul ha ka jingshem shitom. Ba na ka liang ka balang, na ka liang ka parish kim lah ban pynbiang ïa ka jingskul kaba biang, hynrei la shu hikai ïa ki khynnah skul kat kaba shu lah ei ban pynbiang ïa ka jingnang jingtip ïa ki. Tad haduh kane ka skul la pynsangeh noh ïa ka ha ka 2018, na ka daw ba ka jingskul ruh kam biang, ha ka jingsiew jingtda ha ka liang ki nonghikai ruh ba ka balang kam lah ban pynbiang, bad na parish ruh kim lah ban pynbiang, dei namar kata ka daw la sangeh ïa kane ka skul. Hynrei dei namar kata ka daw ba ka jingskul kam biang na ka liang ka balang, na ka liang ki nonghikai, bad khamtam ïa nga ruh ha kata ka por nga long kum u nonghikai, nga la hikai kane ka skul. Ngi ud ïa kane ka jingskul ban ïoh ka jingïarap na ka HNYF. Te lyngba ka jingsnoh kti lang jong i Bah Marcus Martin ngi la ïoh ïa kane ka jingïarap. Bad tad haduh kane ka sngi ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw na kane ka liang ka balang. Bad kumjuh na ka liang jong nga u nonghikai ha kajuh ka por nga la sangeh, bad ha kajuh ka por nga long kum u rangbah shnong ha kane ka por. Bad ngi dap da ka jingsngew kaba khraw ha kane ka sngi lyngba da ka jingdon jong chief guest jong ngi, i Bah Sadon Blah, bad u president jong ba rangbah jong ka central body jong ka HNYF, bad u president jong ka Northern Region, i Bah Marcus Martin. Ngi la lah ha ka ryngkat jong ka jingdon lang jong i parish priest jong ngi, i Bah, u Father Peter Simli, la plie ïa kane ka jingskul RCLP ha kane ka sngi, ha kane ka sngi 11 tarik bnai ba san snem 2024. Te ngi dap da ka jingsngew ha ka liang ka balang, ha ka liang ka shnong, ba ïa kane ka skul ngi la ïoh ban pyndonkam nangne shakhmat. Hooid, ha kaba ka skul 2018 la pynsangeh nangne, kiba bun ki leit sha Saint Mary's Nongkhrah. Bad katto katne sha skul Pahampir, UP school. Ka jingsangeh ka dei ha ka por shiteng snem ne ka dei ha ba kut snem ne ha kano ka rukom pynlap? Naduh ba sdang jong u snem 2019. Ban khlem pat sdang skul ha kato ka por. Hooid, hooid. Te kumba ka long mynta mo phi la ïoh ïa kane ka jingskul. Te ka jingsdang kane ka skul sdang na mynta ka snem hi ne haduh snem ban wan snem ne? Ka jingmut ka long ba ngi kwah ban sdang mynta u snem, hynrei lyngba da ka jingsnoh kti jong u parish priest, lyngba da ka jingsnoh kti jong balang, namar ban wad ïa ki nonghikai lane ban siew bynta ka long kaba jynjar. Hynrei ngin wad ïa ka lad hapoh balang lyngba da ka jingsngewthuh jong ba balang, ki kynhun balang, ba kumno ngin leh ban wad ïa ka lad ka lynti khnang ba kane ka skul shen shen ngi ïoh ban sdang ïa ka, haba ngi la ïoh ïa ka jingskul kaba biang kumne. Ka mut lada long kaba lah ngin sdang noh shem snem ban sa wan. Kawei ka ïing sha kawei ka longïing kaba la donkam shai ka jingïarap. Bad ha kane ka sngi ka dei ïa kane ka dong ka thaiñ hangne, bad dang don sa kawei kaba ngim pat lah ban pyndep. Te kum ka seng hi, kum ka seng HNYF hi ngi shait leh ïa kine ki kam kylleng kylleng, naduh ha Sohra haduh Mylliem, shaduh sha Jaintia Hills, bad hangne hi ruh ngi, ha Ri Bhoi hi ruh ngi leh kumjuh hi. Te ka dei ka jingkit kaba khia, tang ba kum kita ki seng kiba ngi ong ïa lade ba ngi ïeit ïa jaitbynriew, teng teng ban shu peit da khmat ngi ngim lah. Te ngim banse ban kter kti, kner kti kamon kti kadiang, katba ngi don ei la ka bor ban ïarap ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba donkam shai ïa ka jingïarap. Sngewtynnat ban tip ba ka Balang Katholik hangne hapoh Mawïong lashai kan kynjoh, lashai kan sdang ïa ka Silver Jubilee kaba kan kut la shim snem. Ka mut kan dei ka jingdap 50 snem ka jingïaid lynti kaba la jrong. Bad kyrmen hi ruh ba kin nang ïa kiew ïarat hi ruh nangne shakhmat ha ka jingshakri, ha ka kynja mynsiem jong ka balang bad kan lah ban tei ïa ki khun samla, khamtam ha ki thaiñ nongkyndong kiba ïakynduh shibun ki jingeh, ïakynduh shibun ki jingsngewthuh bakla, ïakynduh shibun ki jingtynjuh. La ki ong ha ka ïoh ka kot ne la ki ong ha ka rukom im, ha ka imlang sahlang, ki khun samla nongkyndong ki donkam shai jingïarap bad ka balang ka don ka kamram kaba kongsan eh ban ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba phyrnai. Te kane ka jingplie jong ka seng ïa kane ka ïing, wat la dei jingai ba rit duh, hynrei namar ba ka dei hi ka ïing skul kaba ngim pat ju kham plie khlad. Hooid, ngi la ju kyrshan ïa ki skul kum sha Langpih, sha Jirang bad kumta ter ter, hynrei kaba ngi da pynshna ïa ka ïing kane ka dei ka sien kaba nyngkong. Bad kyrmen ba ine i plie ding i barit ba ka seng ka la wan sdang ha kane ka dong ka thaiñ, kyrmen ba kan nang kiew ïarat, kane ka skul kan nang kiew ïarat bad kan nang kiew shaphrang. na i klas barit kan sa poi sha i klas baheh bad kan long ka jingshakri ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Tip jong phi Phadar ban ïa don bynta ha kane ka sngi. Hynrei la dep ïaid la bun tylli ki snem ban pyndep ïa kane ka ïing, dei namar ki daw ba ki don shibun ki jingwit ha ka jingïaid lynti kum u briew. Ngi kynmaw naduh ka por jong i Phadar Johnny ngi la sdang ïa kane ka jingtei ïa kane ka ïing, lah ban ong ka pynbud ruh ha ka jingdon jong i Phadar Pala. Namar i Phadar Pala ha kato ka por i la ong ba ka tharai kam bha shuh ban tei lane ban dang pynïar ïa kine ki jingpule lane ki tnat pule ha ki shnong na ki balang shnong. Te Phadar, hadien ka jingwan jong phi ngi sa ïoh ban pyndep ïa kane ka ïing kumba long mynta kumba phi i. I jingai barit na ka liang ka seng HNYF ryngkat ki jingdon lang jong kine ki paralok kiba sha kamon, kiba la wan khamtam i Bah Wan Tipor Makri, ryngkat bad ki saw ngut ki rangbah balang kiba nga la ju ïakynduh. Haduh mynta i rangbah balang Bah Kyndait, nga sngewbha ban ong ka dei ka sngi kaba khraw na bynta jong phi ki nongshong shnong ka balang shnong, ka balang Katholik Mawïong. Ka jinglah jong ngi ban ïaid lynti dei namar ba ngi don ïa u nongïalam uba stad, u nongïalam uba shemphang, u nongïalam uba kylluid mynsiem, kata i dei i Bah Sadon K Blah. I ba ju ai mynsiem ïa nga ban trei, ban synñiang ïa ki paidbah. Kumba ka seng ka la pynshet ïa ngi ba ngin shakri paidbah lyngba ki kam, ym tang ka ktien. Te namar kata nga sngewbha ban ong ngi ïoh ïa u nongïalam uba stad, ba shemphang, ba sngewrit, uba kloi ban sngap ïa ki jingud ki jong ngi kiba sha ki district bapher bapher. Kine baroh khoit ki dei kita ki mat ti jong i Bah Sadon, lah ban ong ha ka jingïalam jong i, nga kum u nongbud ïa ka dienjat ka jong i, nga la lah ban synñiang ïa kane ka ïing skul jong ka shnong ka jong phi. Dang shen nga la ïoh ban aiti ïa kawei ka longïing, la ïa kata ka ïing baduk ba ngi ong hangtei shnong Umdap, lyngba ki sangti jong kine ki khun samla kiba sbun ïa ka mynsiem, kiba jylliew ïa ka jingsngewthuh ïa kaei kaba bad kano ka lynti kaba ngi hap ban shakri ïa ki para doh para snam. Bad dang mynne hangtei hapoh Pambir Them, Pambir Lum ruh ka don kawei ka office jong ki longkmie kaba na ka seng Bah Sadon ngi la synñiang ïa ki haba ki wan ha ka ïing jong nga kum u nongïalam jong ka seng. Ngam ju shah ïa ki ba kin leit thylli. Wat lada phi khang ruh, hynrei nga sngew ban ong ba haba ki wan ha ka ïing jong nga, nga hap hi ban ai ïa ki ba kin kit khyndiat na kaei ba nga don kum u nongïalam jong ka seng. Ngi nang shu wan plie kawei ka office jong ki longkmie ba ki ong ka village organization. Te kata ruh ka dei kaba ngi na ka liang ka seng ngi la synñiang katba lah Bah Sadon ban pynbha ïa ka office jong ki. Te ngi sngewdei ban ong ba ka seng HNYF ngam pynksan ïa lade, hynrei ngi sngew ban ong ka seng HNYF kam ju kham bun ktien, hynrei ka leh da ki kam. Shi kyntien mar kyntien shuwa ba ngan shong, paidbah, ngi donkam ka support ka jong phi, khamtam ka HNYF. Ha kine ki sngi ba ngi ïaid lynti, la bun sawdong wah kjat, la bun sawdong mynnongshun, la bun ki briew ki kwah ban pynlong ïa ngi ki langkñia. Pynlong langkñia tang namar ba kin myntoi shimet. Dang ha ki snem ba la dep hi, nga kwah ban kren wat lada i Bah Sadon in khang ïa nga ruh, hynrei ngan kren ïa kane. I Bah Sadon Blah la shim bad la tip ïa i kum u nongïalam uba stad hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ha ka Bri Hynñiewtrep Skum ka jong ngi. Ki don ki kynhun kai khlaw kiba kwah ban wan kren ïasuk hapoh ka jylla ka jong ngi, kiba kwah ban wan phai ha kata ka lynti kaba yn wanrah ïa ka jingsuk sa shisien pat ha kane ka Ri Khasi baieit ka jong ngi. Kita ki lehnoh, kita ki kai khlaw, ki i mon bad ki i donkam Bad ka jingsngew jong ki ka long ban jied ïa u ksiang ban leit rah ïa ka khubor sha ka sorkar India bad sorkar jylla. Lehse i lah ban dei i Bah Sdon Blah. Te mynshuwa, kham mynshuwa, nga lah ban ong ïa phi na ka liang jong ki nongïalam, ki ong kine ki church leader, kita ruh ki la long kiba kloi ban shim ïa kane ki bynta. Hynrei namar kane ka lynti ka jinglut ka jingrwat ki don ki shah ki pathar. Nga tharai ba kitei ki khaii khlaw kiba don sha khlaw ruh ki don hi kata ka jingïohi jngai lehse. Ïoh long kumba long ïa ngi ki nongïalam HNYF ba la shah pynlong lang kñia mynta tang hadien ba kane ka jingkren suk ka la pulom noh. Paidbah, ine i symboh i barit kaba nga pynshad ïa phi, ym dei ba nga ong ba ngi dei ki khaii khlaw, hynrei ngi kwah ïa ka jingsuk kaei kaba ngi thrang. Don pat katto katne ki langïong kiba kwah burom, kiba kwah spah, kwah kyrdan, ki pynlong ïa ngi ki lang kñia. Hynrei ngan ong ïa phi, Phadar, buh lem ka jingduwai na bynta i Bah Sdon, na bynta ka seng HNYF bad ka jaitbynriew ba ngin ïoh ïa kata ka suk ka saiñ, kata ka jingim kaba suk ha kane ka sni pyrthei ka jong ngi kaba ngi kwah hir hir ïa kata ka jingsuk. Hynrei ki don pat katto katne ki langïong, nga lah ban ong, kiba bud dien ïa ngi sia ban pynsniew ïa ngi, ban pynbudnam ba ngi don kti bad kitei kiba thmu ban don ïa kata ka jingmut kaba bha ban wan phai sha ka jylli jong ka jingïasuk. Te ngi donkam ïa phi ki paidbah ban sngewthuh shai. Ka jingmyntoi jongno jongno ka pynlong ïa ngi ban pynbitngit ba ngi long kita ki briew kiba sniew, kiba don kti ban shu buit da kumne da kumtai, hynrei tang kawei nga ong ïa phi, ngi lei lei ngi dei ki seng bhalang kiba kwah ban wanrah ïa ka jingsuk. Ngi kwah ïa ka jingsuk ba phi ki khun ki hajar jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum phin don ha ka jingsuk, phin don ha kata ka jingpynlei mynsiem. Te namar kata sngewbha ka HNYF ka pan support na phi ban mih shakhmat ban kren ïa kaei kaba ka seng ka don ban ïaid lynti. Wat la dang ngi pulom ruh, hynrei ngi nang buh jingduwai ba kita ka jingsuk ba kan wan ha kane ka sni pyrthei jong ngi, khnang ba ki pateng jong ngi kim long kita ki mraw jongno jongno. Te ngi ngeit skhem ba ngi sngewtynnat bad shibun ha kawei ka bynta haba ngi phai khmat ba i Bah Sdon bad i Phadar Rangbah jong ngi ki la ïoh ban khap ïa u ribbon, ba ngeit skhem ka balang naduh ki longkmie, ki rangbah bad ki samla kiba donkam bha ïa kane ka ïing kaba na ka liang ka seng HNYF ka umsyep kaba i Bah Sdon bad ki dkhot jong ka seng baroh kawei ki la pynjaw ban ai ïa kane ka ïing kaba itynnad, ka ïing kaba ngim lah ban dur ba ngi lah ban ai. Wat ita i jingai barit ruh, hynrei haba peit mynta ngi i bynnud ban ong ban ai sha phi, hynrei kam dei ka property ka jong ngi pat. Te tang kane ka kyntien nga ong ba ngi don ka mynsiem ban shakri paidbah, hynrei phi paidbah phi dei ban don ka mynsiem ban shakri lang bad ngi na mynta, ban shakri lang ïa ka bha ka miat jong ki ban sa wan. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Nga ai ka jingkhublei ïa phi, Bah Sdon, President Rangbah jong ka seng, bad ïa phi baroh ki nongkitkam. Da poi khrui hangne, sngewtynnat ngi wan na kiwei ki jaka, mo, da nangne, bad hadien ba nga la ïoh ïa u slap ba san sngi, mynta la sngewpyngngad, sngewkmen, kumba ong i Bah Blah, i ong te sngewpyngngad bha hangne, ba itynnad bha, ngi don ha u lum uba kham jrong, kham pyngngad, ka lyer ka beh nangne hangtai. Baroh ka jingkmen bad ka jingshim bynta. Bad ha kine ki ar sngi, ba lai sngi, san sngi baroh ka slap. Nga pynlong ki program bapher bapher. Hynrei mynta pat ka sngewtynnat sngewkmen, te kane ka dei ka jingïeit, ka jingsbun ka jong U Blei, bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei na ka bynta kane ka seng, bad kane ka jingnoh synñiang jong phi ha kane ka skul, ha kane ka shnong ba ïeit jong ngi. Te sa shisien nga ai jingkhublei ïa baroh ba don kti, rangbah balang baroh, ki nongkitkam jong ka shnong, kiba ïaleit ban pynsngew pynsngap ha i Bah Marcus, ba i Bah Marcus pynsngew pynsngap ha u President Rangbah ban pynurlong kane ïa phi baroh kiba don hangne. Ngin ai ka jingthap kti kaba jur ïa i Bah Sdon Blah, i President Rangbah jong kane ka seng kaba la noh synñiang kaba khraw ha ka shnong bad ka thaiñ ka jong ngi. To ngin ïa thap kti lang baroh. Khublei shibun Bah Sdon, khublei shibun. Ka jong phi. Te tang kane nga ai ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei. Ai ba ka jingaiei ka jong U Blei kan hiar halor jong ngi, ba kyrpang halor i Bah Sdon bad ki nongkitkam baroh. Khublei shibun. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong, and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in.